Por nga sngew ban ai khublei lang baroh ïa ngi kiba don mynta hangne. Te ha kane ka nohphai sngi nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ban ai khublei lang ïa phi baroh da ka mynsiem ka jingsngewkhia phi la wan ha kane ka jingdap 5 snem i mei jong ngi. Ngi la ïeng ïa kane ka kam na ka bynta ka jaitbynriew da ka ïing hi baroh kawei naduh ki snem 1990 ter ter bad haduh kine ki sngi ngi la ïaid ngi ka jingmut ka jingpyrkhat ngi neh ha kajuh ka nongrim ba ngi ïeng skhem. Te namar kata nga sngew ba ngan ym bun ktien mynta ha kane ka por. Namar ban ai lad ïa kiba bun kiban dang kwah ban kren ban ai jingpynshai. Te na ka liang jong nga kum u briew jong ka ïing nga sngew ban ai khublei kitbok kitrwiang na bynta jong phi. Ba phi long ki shipai, ki nongïada, ki nongkit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Na ka liang jong ngi ngi sngew ban, ngin ym lah shuh ban siew kylliang ïa kane ka jingwan ka jong phi, ïa ka jingleh bha ka jong phi. Na dong sha dong ngi la shah shitom shibun ïa ki jingeh, ïa ka eh ka khia ka shon ka jong ngi ruh. Phin khlem da kheiñ ïa kaei kaei ka jingshitom, hynrei phi la pynlut buit bad bor na ka bynta ban kynmaw burom ïa ka ïing ka sem, ïa ki khamtam ïa i mei i jong ngi bad ïa ngi lang baroh ki khun ki ksiew kiba dei jong i mei i kiba ngi dang don mynta hangne ha ka sla jong ka pyrthei. Ka mih ka hamsaia kaba ong ba ki khun jong kita ki jong i mei i Piliti ki long kiba shet kylla, ki long kiba pynkheiñ noh ïa ka hok kaba i mei jong ngi la ïeng, hynrei em, na ka liang jong ngi ngi khlem pat pynmih kano kano ka rai kaba kum kata. Ngi ïeng skhem ha kajuh ka nongrim kumba la sdang naduh ba sdang haduh kine ki sngi ruh ngi ïeng skhem. Bad ngi shaniah tylli tyllan ha ka jingïadon ryngkat lang bad phi, ngin ïatrei lang ba lada tang ma ngi lehse ngim don ka buit ka bor, hynrei haba ngi ïadon lang bad phi ka long kaei kaei ka jingshngaiñ, ka long kaei kaei ka jingbha ban kit ban bah na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ka shnong ka thaw. Mynta ngi na ka liang jong nga ngam da kwah ban kren bun ktien. Ngi la kren ïa kane naduh ki snem kumba nga la ong mynne, naduh ki snem 1990 ter ter haduh kine ki sngi. Ngi la mad ïa ki jingeh kiba bun jait kiba bun rukom. Ngam don por ban ïathuh lut, hynrei ngi la tip hi ba ngi la shem ïa ki jingeh kiba shyrkhei. Na ka liang jong ka sorkar ka la buh, ka la thaw ïa ki plan ki buit na ka por sha ka por, ka policy ki jong ki. Te hynrei na ka daw ba ka kwah eh ban khlong ïa uta u mar poh khyndew uba don ha kane ka jaka ha ka thaiñ ka jong ngi. Nga ïohi ha kine ki sngi kiba khyndiat ka sorkar India ka la pynmih biang ïa kawei ka buit ka plan ban ong ba pynsngap jar noh ïa ki seng bhalang, ïa kita ki rally kiba pher ba pher. Hynrei ko phi ki khun samla jong ka ri, wat nym sngew artatien ïa ngi. Ngi ngi ïeng skhem wat lada da kano kano ka lad kaba ka sorkar ka thaw, ngi ngi ïeng ha kajuh ka nongrim. Ym ba ngi buaid ïa kata ka spah ka phew. Ngi ïeit ïa ka spah, ngi kwah ïa kata, te hynrei ngim dei ban kwah ïa kata ka spah kaban lam sha ka jingjot jingpra jong ka dong ka thaiñ, jong ka jaitbynriew hi baroh kawei bad ïa ngi lang baroh kawei. Te tang da kine ki ktien nga sngew ban kren ban pynpaw mynta kum ka ïing. Ngam da don, ngam da kren shibun eh, hynrei tang da kine ki ktien nga sngew ban ai khublei lang ïa phi, ïa ngi ruh. Khublei shibun, khublei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, khublei.